kuble pi baro hagni ke janmit skokmen man yo I ya pi ki bala register na kapta gani ko webinar ayo I katu kani na plenjo pi bang itu ka pendap yang asyara ke jingkmen man ngangis cam magani ka program kan no ke jingkul ku na kapta jopi nam ta ka balang par ke emlang salam na shisha uble ula khot yang I ka kum kini ka por na kapta gani ke jihi kai ka badan kam banlong ki medical missionary kaktin jo uble ha ka gospel Matthias kunong ka akupra kerkhot ka khat pra khat khnai ko kumta jisu ong khilai sekibri baro keleng man pelong yi ke senran jonga da penopte siki haga kerteng upa khon jong men sim khoi hi kai ki ban ko ngu yi ek ba ngala hukum ye pi bat ngandan rengkat lam ba pi hadu ka bakut da kini ki kentien ngakwa ban priang subhai pi da ka download ka bakmen bat haga kerteng ba thiang tam jong jisu Christ to ai ba nin yo ya ke jinga seng ba skut nat haga ke janmin khubli shibon haga ke por nin yo ya ke jing ruai yero yu play lam da i parajong i filiada nyota ni skuk men ba kini ki shipara kilaban ya lam yingi ya ke jing ruai ban yero yu play pilaban yeruai da ka ba pia so lang da ka ba pilaban plate ni ko jing ruai na ki yin ki sam jo pi khubli shibon Da so bhai pisha ni ke jing ya seng juni ha ni ko shopping stang ke jing ya seng juni to ni phai ko jing wa juni na ko jing wai ka ba shi spa lai pun rio na ko jing wai ka than mai na ko ban tip UG su show na kwa ban tip UG su show haki le pa jing rai ka ba bot tunya phai ko jing rai juni so ko jing rai ka ba chis pa pra bu pra na ko jing rai ko thamai jisu unang aplang pra
Jisu nang ablang brod ya piu kon menta shaka kot ka jing shang tan ba belai na jing ma wan ha bor jing long rang ba wan ha jing long sam la Shaka ko jing la im halen ti jing shisha da jing it ba jing kro u kan menta ku piki nong yai wer to wan hanga jisu nga yo iba u am hang te nong ap lang bro jong u ble Jisu nang ablang brod uyapan siu kuna ukot menta da jing it nong yai wir wan hanga gloi nang baya ka jing ma ya pion yo pelai Rong shaka ko jing lai im Rong shaka jing shang tai Da jing it ba jing kro u kon menta U piki nong yai wer to wan hanga Jisu nga yo iba u am hang te Nong ap lang bro jong u ble Jing pen tuột long ca jing bi suri keleng i a ya ki lang rod masak ma bagen ya lan pen ya Jisu nong at lang rod u kan menta to pai Shaka kot ka jing lai im sha jing shong ta janai Da jing it ba jing kro u kon menta U piki nong yai wer to wan hanga Jisu nga yo iba u am hang te Nong ap lang bro jong u ble Ko ble shibo ne ga jing shimin ta jong pi ha ga jing roi la Kublai shibun fileda nyota bat ki para hagini kapor nginyo ya jing duai sedang na Pastor Lovingson Karpran. Tungin ya duai blay ubak pa jangi bhabneng ublay badap dari jangi bagi jangi snai blay bayo iyangi kumne kumangi ngilang ngikwa banai ngo yame yak jing daran kat ke jangme badngi malaka sngi malaka kenta wat khamdam ba mela palai ngi bangin ya lumlang kumne bangin ya senglang wat khamdam bangin yo ya jing hikai ki badan lang ban jakane program ngadwai ke jing ya lam ka ba khoi lang ba men sim jangme ban hikai yangi ban dan kat ru ban kinong ruai kinong ishimenta ha ki benta ba phia ha ka bangin yo ya ki jing ku ka bawan na ka khet beneng ke jangme Tukul ku ya baro ki bai dan hangne wat langi jingai we ni we henry ba mensim jong blai dan kat bat nge bat kam tam bangin long gi ba bet man sha pentabet ha ka be day bat ka medical mission ka kam ka ba mela khat yangi ha ba kum kani por kat bai na pen kre yala de ba de ki we na ka benda ka chingwan ka jong jisu Padan kami ngi atrai se sin pan na bangi pan ka tang tam jong Jesus Christ. Amen. Kublai shibun Pastor Lovingson Karpran
Ngok man bahagi ni kajan mi nginyo jing right kerpang na Imam Carol Tides Kingston ibalong iway na student hang ha IS bale ka PhD ha education pan ngok man ba ila ban ai jing shekri hagi ni kami na ka jing right. Marway halordina jinkordit bejurusha kat bekasnam da krungka play pada klik kapan syansha upait bablay umabe bentau bertashla yau kun boy duble you utusan our plan. Snam bala tur they can met bala chamsa yang akapelalu they ka krung bala sum ktiban chat bala mo desnam kortor jesu happening ngan your show. Krung balasum ktibat chat balamo desnam kortor jesu hapeng ngan yosho dekasnam balaplay dekasnam balatur dekamet balachyansna yang krung balasum ktibat chat balamo desnam kortor jesu hapeng ngan yosho desnam kortor jesu hapeng ngan yosho. Kublesi bun mem Carol ta terjing rai kan smotona ngoban ang amen nam ta terjing rai joki hagene ka por shua penginyo ka kubor na I pastor kibi kapteng ko aban penitu I pastor Dr. Kibi kapteng kum way na ki pastor Bashir Ham hakam ila tray la buns nem opo khasijan te conference ila long I church pastor ila long I departmental director na ta ila long ru I president Artem na kapta kasi jante conference hadin ba I la shong thai na ka kam kum president jo conference ila tray kum church pastor po ka balang Shillong but they hang ne ba I shong thai sinan na ka kam but menta wat hadin ba I shong thai ni skuk men ba ilong ba shit haman tray ka kam jo le kulishibun pastor ang yes kam bangin yo ka jingkar fu ning ba ka jing shekri chong pi. Kabenta kabangadon ban keren hakeni kapor kalong halor kapang ka medical mission
lani ka kam jong ka medical missionary shua bangi dia ya shaprang tung dia bo hai ka jing duai shi kan tien ko blai ko pa jungi ba peneng shua bangi dia ya shaprang iwan ban bo ya ka ni ka jing kren hai ka jing penyai ka jong meo blai kanang ba ni ka jing kren kan long ka ba shai ba ba ro ki ba ngap kin ngau tho ya ka jing mot ka ba shi sha jong ka hai ka kerteng ka jong meo jisu amen te ka ta ka de ka phang ka bang nya kren ha ka ni ka por ka medical mission lani kam jong ka medical missionary work ka jing ka li ka long ka ka ni ka medical mission lani ka kam jong ka medical missionary kata ka long ka jing ka li ka ba ni kwa ban ye jubab ha ka ni ka por bangin yo ye ka jing shine ni yo ye ka jing so tho medical missionary kini ki ar ki kentien pareng medical kawan na kentien medicine but medicine kamut dawai missionary ni tip baro missionary long uta uba ra ulani ubalit ra ya ka kentien ke jong ubalai ubalit banyalap ya ka gospel ti ka kam jong ka medical missionary work ka day kalat jong ka jingalap ya ka gospel lingba jong ka kam ai dawai leni ka kam sumar ya ki nongpang lingba jong ki center ki bangi ngila ban bo ni da ka jing trei jongi shimet da ka bangi leit rung sha ki yen ki sem ki jongi ban ni ai ka jing hikai leni ai ka jing sumar sha ki papang kata haba shubo lingkot ka de ka jing mot jong ka medical missionary work leni ka kam jong ka medical missionary ani kwa ban ong ha ka basdang bakani ka kintien medical missionary work klinika kam juga medical missionary kam de ka kintien ka bala walam danur dano ka bala bo danur dano hendrei kini gidi kintien ya ki bala sat na ki jing tho jong mun sim ka jing tho lupa spirit of prophecy kibala wan lingba kana ya tho lupa jong ka Ellen G. White kapendon kam ya kini ki kentien medical missionary work pat ngi ko aban ya pek ha kani ko por ya ka jing batai jong ka Ellen G. White kani ya tho lupa jong blay ha ka jing day bat kani ka kam medical missionary Hakakot testimonies ka volume ka ba kendai bat ka dekat ka bas bat ka sla ka basan pu kendai ka ong kumne ka kam medical missionary ka dei ka ti kamon jong ka gospel kalong ka badon kam na ka benta ka jinya syaprang jong ka kamu blai nama lingba jong ka ki breu shinrang bat kentei ya ki breu shinrang bat kentei la yalam ya ki bakinyo i ya ka jing don kam ban em ya ki jinglien ki babha bat ha ka ba ya ka bor pen em jong ka jing shisha on pen pau hang ni laong ba ka kam medical missionary ka de ka ti kamon ka de ka ne ka ti kamon jong ka gospel the right hand of the gospel but kalong ka badon kam na kabenta ka jingya syaprang jong ka kam ublay. Kapendon kam ini ketit it is necessary for the advancement of the cause of God. Kini ketit necessary kalong kamut kaba ngimla ban lak ngidon kam ban klem maka ngimla ban leye. Ti
kadai ka kti kamon jong ka gospel kamot ayu ka ni ka kti kamon hang ni ka ai shu ye ka jing pen shai ka got medical ministry ka sla ka ba aspa lai pu pra ya ka kti kamon lapendon kamban pli ya ki jing khang ba ka met kan la ban rung kani ka dei ka benta ba ka kam medical missionary ka dei ban le. This is the part and the role that medical missionary work is to act. Ka kam jong ka ti ka mon ka long ban pli ka jing khang ba ka met kan yo ban rung ke ka met thang ni ka met ka mot ka jing alap ya ka gospel hang ni ka tell ya ka ta ka jing alap ya ka gospel ka mot ka kam medical missionary ka long ka ta ka kam ka ban prat linti ya ka gospel bat hadin ka ta ka gospel kan la ban rung medical ministry biang ka kot medical ministry ka ong kum ni nga klem da yo ban bo ya ka sla jong ka kong ka kam medical missionary ka day ka ba prat linti ya ka gospel. It's a pioneer work of the gospel. Ka jing khang ka ba ling ba jong ka jing khang ka ba ling ba jong ka kam medical missionary ka jing shisha na ka benta ki ni ki por kan yo ban rung sha ki babun ki ying ki briu ki jong ublay ki de ban long ki nong tray medical missionary ki ba shisha kong hang ni na ba ki de ban nang ban shakri ki jing non kam jong baro ar met bat men sim kadai ka kam medical missionary kadai ka ba prat linti ya ka gospel hang ni ka kot biang ha wei ka kot testimonies ka volume ka ban riu ka sla ka ba aspa san phundai kong usain dur ka mot ublei baka kam medical missionary kan pen kre ya ka linti ban ya sam ya ka jingshi sha ka ba pen em na ka benta kini ki por usaindur ya kini ka kam medical missionary ban pen kre ya ka linti to prepare the way ban ya sam ya ka jingshi sha ka ba pen em to share the saving truth ka jingshi sha ka ba pen em na ka benta kini ki por for this time ka jingpen bana ya ka khubor ki lai angel ka jingshi sha na ka benta kini ki por kadai ka jingpen bana ya ka khubor jong ki lai angel khamtam ka khubor jong angel ubalai ladai ya kani ka jing tmu blai on pendep ya ka khubor on ka dum bat ka jing roi jong ka kan thut kata kadai ka kam jong medical missionary biang ha ka got testimonies ka volume ka ba rio ka sla ka ba aspa prapu pra ka ong na ka por sha ka por la batha ya nga ba ka kam medical missionary ka day bandon ka jo ka jinga day bat ka kam jong angel ubalai the same relation with the third angel's message ka jo ka jinga day ka kam medical missionary ka day bandon ka jo ka jinga day bat ka kam jong angel ubalai wei angel ubalai jing pen pau kal nong ka khat sao khan dai hedo khat ar nganam puli ya keni ga khot baro ko we hen renga shukwa ban shu ai ye ka chingmut lingkot biang ye ka chingmut ka kam jo angel balai ka long ka chingkhot ye ki briu baro ha ka ni ka slapur thei ha shwa ka chingkut
jong ka por sha ka jing sumari lot ya ki hukum ki jong blai ka ba kan thop ya ka hukum ka ba sao ka ba ong khin mau ya ka singi sabaton ban ra ke kho ya ka henry singi men tre but men le ka kam jong me paro nri ka singi ka ba nyau ka long ka sabaton jong u tribe u blai jong me ka ta ka de ka khu bor jong u angel u ba lai ha ba shibo lingkat ya ka ang ni nang itu lupa jong blai ka ong ka kam medical missionary ka de bandon ka jo ka jinga day but ka kam jong angel ubalai kumba ka ti ka don ka jinga day but ka met hapo ka jinga lam jong nong ya lam ba kin jablai under the divine leadership hapo ka jinga lam dong nong ya lam ba kin jablai bolong try nok pen em jong yu Jesus Christ Kidai banyak trelang haga papen kre ya kalinti na kabanta ka jingwanu Chris. Ka kam medical missionary but ka kam jong angel balai kidai banyak trelang. Ban pen kre ya kalinti na kabanta ka jingwan Chris. Testimonies ka volume ka balai ka sla ka basispa Henry Puwe ka ong lapen ibiang yang hanga. Ba ka jing pintamai jong ka jing kot jing kia health reform. I was again shown that the health reform ka jing pintamai jong ka jing kot jing kia ka de ka we ka shnat jong ka kam ka ba crown. Ka ba Day ban pin tibet ya ki briu na kabenta ka jingwan utrai. Ka don ka jinga day ka bajan bat ka kubor u angel u balai kumba ka kti ka don bat ka met. Ka kam medical missionary hang ni nangi thol pa jong balai kong ka day ka ta ka ban pin tibet ban fit yangi ban pin tibet yangi. Na kabenta ka jingwan utrai. Di ladangi day ban long ki bapen tibet ya ledi na kabenta ka jingwan jong Jisu. Ni dan kam bani shimbenta lang hagani ka kam jong ka medical missionary. Hakabangin yo kalat ban rung siya ki yeng ki sem jong ki briu. But banya sam ya ka jing shisha. Call to medical education. Call to medical education kasla ka ba nyo ka omne. Ka kam medical missionary ka walam show bun riu. Ya ka gospel jong ka jing pelait. Ha ka jing na ka jing jin jar na ka jing jin jar. Ka kam jong ka medical missionary ka wan lam show bun riu ya ka gospel jong ka jing pelait na ka jing jin jar. It brings to the people the release from suffering. Ya ka jing pelait na ka jing jin jar. Ka day ka kam kabaprat linti ya ka gospel sa sisin biang ko ong ni nang ta kabakam so tanat syo ko ong kadai ka gospel ya kabalapan pau hakikam. It is the gospel practice. Gospel kabangi ngipin kam. Gospel practice hakabaya ka jingis na Chris. Where the compassion of Christ is revealed. Hagabaya ka jingis na Chris lapin pau. Kakam missionary. Medical missionary kaday kata. Kabangi ngipin kam. Ya ka jing im Kristan ke jongi. It is the gospel practice. But hakabaya ke ching isn't a ke jong Christ, the compassion of Christ. Lapin pao.
kadai ka practical Christianity ke mon ong kadai ka jinglong Kristan ka ba ngingi pen pau hakikam kata kadai ka ba nang itu lupa jong ublay ka ong hai ka jing day but ka kam medical missionary Christian a call to medical education kasla ka ba pra ka ong ka kam medical missionary ka day ban one kadai ka ba one na peneng om shimlas dang do no brio uba im hagani ka protei ka kam medical missionary ka day ka ba one no blay but ka don ka kam ba kraw ban pendep kani ka kam day ka ba one na no kani ka jing perkhat kam day ka ba one na no Nrei ka ba one no play ba way du khat jung ka balang ka way ka da khat jung ka balang ka day ban ye shimenta ha kani ka kam lada u ne ka ki day ban pentbet yela de na ka benta ka pneng na ka benta ka jiwan ka ba asin ka jing try Jisu kani kawan na beneng ko jing patha kawan na beneng no Christian medical age call to medical education biang kasla kaba pra ka ong kum kalat jong ka jing job ya ka jing sngonium prejudice but ban yo kalat ban kot Shagi Brio, yaka kam medical missionary day ban pentray kam tang shijaka arjaka Henry haki babun kijaka hakaba yaka jingshisha pat shimla pen bana ni day ban long ki medical missionary ke be lap yaka gospel ban pen khia yaka bin sim ki bala pang daga pop daga ba ayaki yaka khupor jonga jing pen im kani ka day ka kam kani ka kam kan pen do ye ka jing ngeu per niam ka ba kanu ka lat kam la ban le ka kam medical missionary ka ong ne ba ka de ka kam ka ban pen do ya ka religious prejudice ya ka jing ngeu niam ha ki babon ki jaka wat hang ni hari khasi jan tia jongi ngem la shu ban rung ha ki shnong ki don ki shnong ki ba kim sha engi bangin la yalam kim sha shu Henry Lingba jong ka ni ka lat medical missionary ka bang irung shi ki yeng ban leit sumari ki ba pang ya ke ba shitam ngen yo ka lat ban ai ha ki ya ke jing shisha ban ya sam pat ki ya ka jing shisha ya ka gospel ka kubor jong angel ubalai la dengi tre ya ka kam missionary medical missionary ngi bedeng ya ka kam ka bo Chris ulale ngi shu bedeng ya ka kam ka bo Chris ulale ha ka got medical ministry of healing ka sla ka ba kat kendai ka ong ha ka po jong ka ji shakri jong Chris ha ka ni ka pertai u Jisu la penlut kambun ka po ha ka ba penkia ban ya ha ka ba yalap during his ministry here on earth Jesus spent more time in healing than in preaching Di habangi tray gani ka kam medical missionary. Ni beteng ya ka ei ka bo kunra changi ula chu le ka bo dang dan ha gani ka putay. Medical ministry of healing ka sla ka ba arpo kong unong pen im ula pendan kam ya ka ni ya ka way pa ka way ka kam pen kia kum kalat bantung ya ki jing hikai ba kan jablay ha ki jingmut bat ka men siem. Pendan kam ya ka way pa ka way ka lat pen kia bantung ya ka jing hikai ba kan jablay ha ki jingmut bat ka men siem jong ki brio. Kani kala long ka jing temu jong ka kam jong u. Wala sam ya ki jing kerku bakin jado. Kanang bau nila ban
kun ye ki do not jong ki breu ban pdiang ye ka gospel jong ka jing ai ai gospel jong ka jing ai ai Shkwa ban pen kan mawang ni ya karukom trekam ka jong Jesus Christ's method of evangelism kamanong karukom yalap ka jong Jesus Christ Hakakat Ministry of Healing kasla ka ba shispa sa pulai om tangkarukom trekam u Chris hi kaban ai ka jing job ka ba shisha haka ka ba kot sya Gabriel unong pen ulaya kle mingle pendon kami ni ketit ulaya kle bla mingle but Gabriel kumuta ba kwa ye ka jing bahajong ki as one who desired their good Ula pen iya kajing isnay jong uya ki he showed his compassion, his sympathy towards them. Ula syakriya kajing don kam jong ki he met their needs. But ula yo ya ka donot jong ki. And he won their confidence. Nangta ula ong ya ki bod yanga. Then he said, Follow me. Kani kadi karukom trekam. Kajong Jesus Christ kat bodang don hagani kaslapert hey. Hagapapen kot yai ni jingkren ni balingkot jonga aku aban sat biang nagani kot testimonies ka volume ka ba nyau kasla ka ba Henry Fuar. Kom kajing kot. Ya pi bat yang barok kum gid kot. Jong ka palang ka jong play ka balang ka basa Kajang ulay. Nang ito lupa jang ulay ka ongkom ni. Ngila poy siya ka por hakaba uway po uway lukat balang. Uday ban shim ya ka kam medical missionary. We have come to a time when every member of the church is to take hold of the work of medical missionary. Kapatay ka kadai ka jaga ka bala dap de kinong pang ki bapang ka medbat ka mensim hakalang ki breu ki yap namar ka jing bom tip jong ki ya ki jing shisha ya ki bala ai hangi kita khat balang ki dan kamban kendet ben riu kenang bakin snow tho ya ka jing ket kle jong ki ban ya sam ya gini ki jing shisha Kito ki bala yo ay kajing shisha ki day ban ra ya kajing shy siya kapurtay. Ban bori ya kajing shy jongi hagani ka por kalong kajing bakla ka bakraw to hide our truth at this time is a great mistake. Kakubor siya ki briw blay hagani ka por kalong to yeng doting shine Namar ka jing shai jong pa kalawan. Ublay ukot yangi. Menta. Kat baga por kadang don koki para bangay bayi jenga. Samla shinrang bat kintay kamtam. Ublay ukot ya ka por ka jing long samla jong pia ka ni por. Nray omtang ya ki samla shinrang bat kintay. Nray bat ya ki rangba. Kintay bat shinrang ru. Ukat yangi. Liway piway bangin long kita ki medical missionary. Bangin yang bat ting shan. Namar. Bangin ton ya ka jing shy. Balay lo ay hangi ya ka jing shy. Kubor jang ki angel. Jang ki lai angel. Kamtam. Kubor jang angel balay. Bagi niya sam. Ya kani kubor. Bat ki lok ki jor. Ki marjan marpa. Ki parashnong ki parta. Ki parabriw. Ray kamtam. Bat ki ba yeng ki ba sem. Bat ki ba yeng ki ba thot ki jongi. Doble un kurku. Ya ini ijing keren. Kumi jing pensya ya ka kam jong ka medical missionary. Na ka benta ka borom. Ka jong blay. Amen. Dongin ni duai. How blay ko pa jing iba peneng. Ngai ngo ya me ko try ba me. Bela ai ni jing shy hangi. Bangin snow tho.
ke A ke jing mot jong ke ni ka kam medical missionary ko play ngi so tho bagani ka long ka ka kam ka ba meu play hi mela ai pa ro dangi kum ki khot jong ka balang ngela ba dia don ben ta lang haka ni ko kom la ni haka tai ko kom yarap yang i ko try bin shai boring i ko men sim ko begin la ban le li jong i ben tai jong i try ban ya sam ni ki jing shisha ka ba penem ya ki men sim ha ki ni ki sngi ki por men ta ha ka kerteng ke jong i try jisu amen. Amen, Pastor, ke kupor ke snutnat ke aimen sim ke jingkhot ke jong play ya ki sam la kan the ba sinrang ki rang ba ki khot balang na kap ta ke kam ka ba kong san panyalap ya ke gospel hagi ni ka por inyo ke jingrai kerpang na ki Carmel Plank Sisters blain ker ku ka ba pisha skor ya ke jingrai. Kublai shibun nanti ke jingruai ke basngut nat hagani ke por ngin yo ya ka report bat kumju ka jingpla ha ka baide ba ke jingtray jong ki missionary ha ka ban
penkoi ya ke jing pang je ki bru kaleng sudah ke pertai na I kong bapla ding do sajan I bala tray kum I way ni medical missionary ha husur bar ngangai scam baling ba ka jing pla jong ki ya ka kam ke jing shakri ke restoration health center pila ban yo jing mod kumnu ngila ban pentray kam ya gane hari khasi jajat jong yur kumju di penkre bat priang ya ka kubor na I bat kumju hadin ka jing kran I ngenyo ro ya ka jing kran jong I pastor Ted Wilson jong Belang Seventh Adventist General Conference iba la ai ka jing Christian ya ka light ministry ka balong ka way na ka jing shakri teng ba ka kot ka khia ban prat lanti ya ka jing lap ya ka gospel di penkre ban sha skor ya ka jing kran hak next lemba kublai sebatan ye pi baro lingkong ngai kublai ublai ba ngaliyo ye kani kalat ban kren syapang ka jing tre pla ublai bat kani ka light ministry light kamut Lay Institute for Global Health Training Lay Institute for Global Health Training ngan share ke screen bat ngan nia page dia syapang kani ka light ministry Kumbang ong mene kani ka light kani ka Lay Institute for Global Health Training but ka restoration health care te ka cistang jong kani ka light kani ha usnem arhajar san la persyang ya ka jing ai jing hi kai ha ki artli ki jaka kani kawai kani ha po Europe but kawai pat ha po Asia te haus nem hajar prapat ya kan kalait la perdiang bat la itu kum kawai na kiseng trei kam da kabalang bat kaya trei ringkat bat kabalang hajing hisya nadu kata kapor ngilayo ya kajing ikai hadu kasan hajar mut kidikot balang bat alat na ki kendai po tili ki ri jang perthei kilayo ya kajing hikai limbaki saupo teli ki jaka ai jing hikai te ka India hangi India ru kadai ka wei ka ba ki prelang te kajing hikai ka long ru kumbasis pa ako san kenta dak online hajing shisha ka shimpor kumba shisnem ban shim ya kani ka course ban long kum ki coach lani ban yo ka training ban long kum ki medical missionary batbet te kashim kumba shisnem lada like Malaysia wildwood lani hot wildwood te kani kajing kani bat mentai kilapan duna no kumba shis pa artusan ak online bat kin airu ya ka certificate te hangi hapo hosur pat ki ya kali ka center ka restoration center healthcare ki sedang ha ubnai leber ubnai march ar house name hajar arko but ki ai kerteng ya kani ka restoration healthcare kadai haji kadai tang ka jaka ka barit henry kidan pat ki coaches kidan pat kidan doctor kidan ki manager bat ki pat ki nong tray ki bayar ya kadai ka center but nan keren kam ni ashibet ya kani kaching hair kalait ba restoration health care kaching hair jong kani ka light bat kani ka restoration ka badan hang ni ha po India kalait kadai ka independent ministry kabal kershan da kabalang hi but ka restoration health care ru kadai ka independent ministry kabal kershan da kalait ministry pat kumbang ong mene kani ka restoration health care center kadon ha po Hosur but kadon ru ka jing hikai syapang ka jing ko jing kia but ka jing manpha te dang mention snem hajar po ha January kadon ka training hang ni po division office but ki ai ka jing hikai
kumno ban train kum ki medical machineries. But mantap pada nadu badan ka lockdown nga sedang ka online. Te ngidon kani ka center ka main center ka dehang ni hapo husur tamba kidon pat kiwe ki center ki pa dang shoes sedang shen kat badan hapo sekim pat kawe pada hapon di cherry. Joshua Subhash uday director jong kanika light ha India India ngai Nepal ha Bhutan ru but uba puli ha po wildwood but uba bala yo kajing tibit nang to but manta ya kanika restoration part uday ubas dang ya kanika restoration ka light ka kwa ban penon kami kerjaka ban kersan hakani kakam hakeleng kabamut ba tang hani hosur henrei shikiwe pat ki jela jongka ri ke jongi but watsha Bhutan ru kumju bar Nepal te kadek kaba suternat kaba ngila ban ya trailang ba kumno bangila ban yarap ya kibri bapang bashitom bat ban ipat ya ki ba uchisu dei unong penkia te Pastor Wilson Ted Wilson ulakran ushpang kanika light hadir ngin sa play ya kanika video ka ba Pastor Ted Wilson Ukraine par ukershan hai ya kanika light ministry ka ba lapadiang ru ya kanika light ka division ka ba ngidon bon ki pastor ki bala join ha kanika light online training na kiwe ki jaka nga ipat naka national la Meghalaya kidon kiwe na kiwe ki jalaki pastor ki bala join ha kanik program kamoto kadai kajing i ukris ka aiman sim yangi ban shakri kajing i ukris ka aiman sim yangi ban shakri ladang idon kajing i jisu ni kloi ban shakri ban le ya ka kam ka jong te kani commission pat commission ban pawi kajing i isun ukris ka ban yarap ya ki breu ban yo pat ya kajing ko jing kya da karukom im ka batmai ka bala ban bhapat ya kamet kamen sim pat kajing mu je berkat da kajing hikai shimet kajing hangi kat ong ba ban yo pat kajing ko jing kya da karukom im ka batmai kamlong ka basuk ban pentamai pat ya karukom im ga jongi henrei ladangi kwa badan kamet ka bapak bakya tengi hap ban perkat pat om tayangi dengi de ban hikai ru ya kiwe pat kani kajing tmu hangi kidon kemasan kli kabaling kong re ban ai jingi kai te ya ki SDA ya ki para balang jongi hi bakila ban long ki missionary bala IT lut bat syakri ya ki brio badan kam kajing yarap te kumba ong menemo kabaling kong ba kadai yangi ki dekat balang ya ki balang ki jongi kamtam ya kani ka jinghi kai bagila ban yarap ban IT ban syakri ki brio ha ka thai ka jongi ka baar pada ban kintiu ban wanra ka jingkela ha ki bawan ban yo jing semar lingba ka jing sumar ba ka jing hikai ba bnia da ka ba hikai ba kinlong ki ba khusiar halor ka jing ko jing khia te om tang ban ai jing sumar ndai ni ai bat ka jing hikai ka ba bnia yaki ka balai pa de ban ai bor ban kinti we kinong pang ba ka jing ti jing snu thu ba ka jing la jongki
ban long ki jing lin ki ba bha ki ba pen ne pen sa ya ka jing im ba khoi pakhia ka ba saw ka kam ya lap bandon ka jing dei hajan ba ki briu da ka ba kin pli kalat na ka banta ka jing pen san ha ka jing long pen jaman sim om da pen ka jing ya dei kham tam e ka jaman sim ka ba san ban pen yar bandon kijaka hikai ban sumar hakari India berowai bat ban ai jing hikai ya ki bakila ban yeng halaki kejat te kum ba yong mo mencar kasdang hapo kan kalai kasdang hapo USA nang tu kaya keleng siapo Europe siapo Asia bat menta hakari kejongi bat hakari kejongi om tam hang ni hapo usur rei shaki wei pat ki jela kabai la ban pendon kam ban hikai ki briu bat bakindon ka im ka bak khuj haka jingko jingkia ka jangki bat ban long ban yo ru ka jinglong bak jaman sim ka balong ka bakong kong san e te ka babut pat Siapang kan ke program, ke program, kane ka jing hikai, siapang ka jing ko jing kia bat ka jing man bha, ka ba ngi la pan kre kalong ban ya da ya ka jing pang, da ka rukom im ka ba kham bha, kamu kane balai kane ka program, bangi bakani ka like ka sedang, kadai ka jing kadai ka ban pen bangila pen kre bakalong ba banyadai ke jingpang da ka rukom im ka bakham ha kamut prevention lani ka sya bangin yo ya ka jingpang ngila banyada ya ka da ka ba ngi im da ka jing im ka jongi ka ka bam ka di lani ha ki jinglin ka jongi kumno ban pen pela ya ka rukom im bat ban pendon kam da kilat kiba kamariang kadon ban tei pat ya ka jingko jingkia ka ba latron bat nyarap ya pi ba kila ban kier na ka ba di dawai lada kalong ka ba don kam bat ka bala te ajing shisha kani ka atengin sakren again kani ka program ru ka yarap ya pi ban sungtu ya kadau jong ka jing pang ba pila ban ten kela ya ka rukom im ka ba penlong ya kini ki jing pang ki ba la shong slam ha kamet jong pi ba suki la ru ban wan ra pat ya kamet ka ba khoj ba khia kran da ka rukom im ka mai te ke banga mutan ong hange ba karukom im ke jongi bat lada ngipet haka spirit of prophecy lani haka jing thọ jang ko white ni iba don pun ki ban la ban kiar na kabadi dawai tang daki jing ai tang daki ba penon kam ya kamariang ya jing ai ba ublei u ai hangi ban penon kam te lada ngim la hi te happy ban don kam ban ya kadawai om bang kiar naka te kajing pular kong kidawai bat kidawai kuli kilong kiding ding shandu kila ban ai ya kajing arab tang kat tu kat ni por kat ba kajing pangpat kanang san ba kanang roy te kolong kum geding shandu ba ong mo te limba karukom im kabat mai pat kibriu kidon kajing kermen bakin om don kam shu ya kitu kiding shandu ngangai kismutu ya ka kathong kaba hakmat du kaba ngidon kalong ban yarap ya pi ba pinla ban yo pat kajing ko jingkia bat kajing kemen ha kajing im kabal
like naka jingpang day tang naka benta shibit shipor nrei baro shijing imhi te ka tang bangin yo ya ka jingko jikya ka jongi ka ba bangin Islam hangi pot kai hanrei bangin don ka jingko jingkya nang bangin la banlong kisaki na benta ublei banlong ban la bangin la ban nang trei na benta kam ka jong ublei la dangi don kamet ka bokot bakya te kibabon na kini kijing hikai kibangi ai shapi kilong kiba pila banle hayeng hasem jongpi haba pi penlong kanu ka rai ban sim ye kini kijing hikai kita kiban ai jing hikai kin wan shaki yeng jongpi bat kin pen i ban hikai te hari program hangni apo husul kile kumno baki kini ki coaches kiyo ya kijing hikai limba kali ka online training ka bakdon bat kilayo ya kijing hikai bat kumta kilalong ki coaches but kile che ying jong ki briu omdan kam me ki nong pang bakin wan sha ka center man la ka por hanrei ki shuwan tang ha ka por baki ka si ka balingkong pani kondu ya doktor ban kren ban ai ya ka history ke jing im jongki ya ka jing pang ka jongki bat kumta hadin katupat kidei kini ki coaches ki ba ki train kum mangala ni la ki ye join kum pi pin let che ki ying jong ki briu ki nong pang bat pila ban ai ki jing hikai shaki bat pila ban pen i kumnu ban shet ban piu la ni ban imha bat ban le khuj te ke ai ka badon kam na kaliang jong pi kalong ba pin persyang ban bot lenti ye kijing betha baro ka ba pila te unong hikai ko mga ongo unong hikai uwan hadu haying un hikai pi ba pila ban yo pat ka jingko jingkya ka ba pila angnut ba pi la ban poi syakatong te bon ki bri hangi ki no ki sutan na baki wan ki coaches ban hikai ki haying kisno kajaka ai hikai jongi ru kala ban ai hikai online limba ka mobile ko bang ong menemo kadon ko basis pa arposan kenta kajing pang bangi ju ai jing sumar kadai kajing pang sini kajing pang BP lani kajing pang snat palat kajing pang kende klong snam kajing dukha kamansim lani depression badan mau hoksang kajing pang kentei akapelakun lani PCOD kuma ong pareng kajing pang mat kajing bun kekleng dari ka kolesterol kajing pang sahiau kajing jere acid but kajing melin basniu ha ka pam kadi kum uduma kwai nani kakiat kajing bom yo thia kajing pisa mensim bat kiwe de kini kiba ha unis nadu ahajar arko march hadu mentang kini ki cases kiba ngila treat hangi lani ngila sumar hangi hapo ka center ka jongi hani but ngidon lu kato ni testimonies lani ki brio kiba wan yo jing sumar hangi po center but kuno kila yo ya ka jing ko jing kia da ka ba kala ya ka jing im lani da ka ba boot ya ka ka ba ni hikai hang ni ningkong kidon bun ki testimonies ndai nasyuka ban ya sam lani ban kren dan ka tu ni ka jing ka jing sham shimet te sakawai pat ka ong ba kawai ka nong pang ka ba de
Sanpo Plasnem. Kalau don ke Jimpang kendek Klong Senam, BP bat Jimpang Shini. Kau ngalalek cha hospital, bakin pej benia yak chin shitom janga, hangta kileshem bak ngadon ke BP bat kilatho kidawai bat ngan day ban di malakasi. Mereka BP janga kalau nang kiu hi kumju. Kam shem layo I ke jingper. Don ki para lok jonga ki ba ai jingmut ba yang abang ngalet syakani ke jing hikai ke bala ban ai jing erap tang da kerkom kela ya ke rukom im bat ngalale kat kum ke jing betha jong ki tang ar benai ka sini jonga kala poi na kabalingkong ke south spa shipo bat kala hier hadu shispa sau bat kadi BP nadu shispa sanpo hadu shispa apo te menta ngaladai ka briu ka bakamen hadu kata-kata bat ngalayo pat ya ka jing im ka ba koj bat ka bakhya bat kala kemen ru don sa way pat ubriu ba don jing pang sini ba ulaju yo Rashim dawai da ka ba sha inject but kunta ulaj perlu dah kasih benai kumbalai ko hajar tingkah tang leban ta uni dawai inject but wong ni kalong ka ke bakia but ulawan ban join hakni ka program kajongi hangi po susur but suki ulabut ulalek ki exercise ula sedang ban le ban kelai ya ka rukom bam kajong u rukom shed kamtam kili ki coach ki le kumno ki pernikai ya rukom bam rukom shed kumno ban shed ya ki nang pang sini lali ki nang pang BP lali ki nang pang badan bon ka kleng bat kumta ter ki pernikai kat kum ka jingpang ka jongki kumta ki hapan put ya ka bam ka di ru te ula duna ya ka jing ula but thik pathik kat kum ka jinghi kai bat ula suki kali ka BP kali ka jingpang sini ka lakham duna bat hadin ka program yang ba hadin kumba ar benai lai benai usan ulas dang ban lapen duna ya kan ka injection insulin but hakabakut shem pendon kamshu ya ni insulin but they tang na ka jing kela jong ka jing bam jing di but kumno ula le exercise lani but ula le ru ya ki ruko ya ka por bat ya ka por ban ki bat kumju ban num bam hapdeng ka jing bam te kumta ula yo ka jing koj bat menta ula long ubri ubah kemen hang ni hapo husul bat limba kane ngilaya sedang ban edon ka jing ya jing ya jan bat suki lagi ki brief lasang pan kili syapang klik program ba syapang ka jing le ka jongi bat don kat tu kat ni ki brief ki ba kloi bat wat ban ya pulih ka bible wat ban ya ban duai bat ban ya pelut por ban ya kren syapang jisu te ni iba akli ki si ki ba khadu ban ya lap syapang ban shele yelap pat ba kan kamong shu ka basuk te limba ka jing pat jikya bun ki breu ki kloi ban pediang ban yo ya ka jing sumar te ngidon kani kabu kaba ngila ban rung shiki ying jong ki breu lingba kani ka jing pat jingkya ban sumar ye ki ban kloi ban ai ka jing hikai ye ki bat bakin la ban
ban yo pat kamet ka bokot bakya ban bakin yo ru ka jing im ka ba kham ha te nga ngan pen kut no hang ni bat nganget baki langsung thu khindiat chapang kani ka light ministry bat ek ka bangi le bat yak ka bang ni kwa bale wat ha jaka ka jongi ru kunju te ladapi don jingkli chapang kani ka light ministry sumha kontak yana bat ladapi don kanu ka jingkli ru akloi ban ai ka jubab pi but kumju ru kadon kani ka light online training ka ba nis dang manta but don bon ki pastor ki bla join na don bon ki khna sama ru ki bla join ki don bon ru ki khna ki ba kloi ban IT la de ban trei ban le ya kani ka kam ban pentip pat yak riu pang Jesu ba ode unong penkhia te long ka ba phila ban parkhat bat join bat pentrit yala de kumno ban train ban tau blai ban lingba ka jingkot ka jingkhia kuble shibun to blain kur kuye phi baro. What a privilege it is to be here in Wildwood, Georgia, on the campus of Wildwood Lifestyle Center and many other entities that are reaching out to people all over the world. One of those entities is a marvelous entity, which is LIGHT, the Lay Institute of Global Health Training. It is a marvelous organization that reaches into 85 countries so far and probably many more after this. It helps many people understand how to best relate to people and give them encouragement in terms of personal health, corporate health, community health, all with the objective of leading them to the one who is the source of all health, and that is Jesus Christ, the Master Physician. So I encourage each of you, if you haven't become acquainted with LIGHT, this very special Lay Institute Global Health Training organization, that you will make yourself available to this organization, find out information about them, and then enlist them in helping to train pastors and many others to know just how to use health to touch the hearts of people and then bring them to the foot of the cross and point them to the one that can bring them complete restoration and health, our Savior, and the one who can bring us a wonderful picture of the future, Jesus Christ our Lord. So be in touch with LIGHT and with the dedicated young people and others who are part of this wonderful training institute. God bless each one of you as you reach out using comprehensive health ministry, medical missionary work as an entering wedge, opening doors just as the Lord has indicated through the spirit of prophecy. In fact, I worked in New York for a number of years, New York City, and Ellen White indicated the best thing you can do in New York is medical missionary work. And I want to tell you, New York, as she told us, was to be a symbol as to how the rest of the world and the big cities was to be worked. And so I'm asking you to partner with the Lord and realize that medical missionary work
is a wonderful opening key to wherever you are, wherever it's in a rural or in a city and an urban environment. God will help you. Light can help shed light on how to do that. God be with each one of you. Maranatha. Yesko kemen bangila poi shaka bakut atat jong kene ka program jungi ha kene ka janmir la pidan kene kene jingkli pila ban tho shangi pila ban phone shangi kumba pila register ha ni number la pila ban message hang ni hapo jong kene ka program bangi ai nanta ka janmir bangi government scam ba kumbangila yo ki kai kan yerap ingi kumno bangila ban long kita ki medical missionary ha kene ki sngi ki bakado ha kaban penuai ngin yerwai ke jingwai kaba longging jong I filiada nyota kin ai hagini kapor ba hading ke jingwai ngin sayo ke jingwai an penuai gani ke jing seng jingi to gine pai ko jingwa tham kaba tham mai as pan ru puwe ha ka leng kha dap ka hai ha ka leng kha dap ka hai da ki so keo ba I pha ha ka leng ki nang yat per nai la kum kak ser ba na la trai ka jing on pa ki non drengi ker pa tu sia wa trai ya ki tia da keo ban pen shle shwa ba ka jing on kan wai pa ya ki la dang step per na pa wa las mi ka la drong shwa ba ka si ka do kan la pa ken lo man la ki dong trai ka jing ot pa ki nong trengi ker pa tu sia wa trai ya ki tia da keo ban pen shle shwa la ka jing ot kan wai me u ba la pa da u trai lum men ta ya ki song keo on da jing trai hang ni la wai men your jing men bom la theo trai ka jing on pa ki nong trengi ker pa tu sia wa trai ya ki tia da keo ban pen shle shwa ba ka jing on kan wai tungi dwai au blei pa ji bahap nen kublei shibun nam taka kubor nam taki jingwai ba nam taki jing plang ngit scam ba mila khot yang ni hakabakum kene kapor bangin yo I smuthu ba kani ka kam kade ka benta ka bangi iwe ngi don kam ban le hakini ki sngi ka bakado mane train kat lem bat ki pastor mane train kat lem bat ki evangelist mane train kat bat ki weki nongelam jong ka balang tribe baha da shisha yang ngit scam ba kine kubor hakini ka mir kan yarap ingi man smuthu ba ngi don ya kata ka jingkhot ka bala wan nami bat kani ka kam jong me to kelku ya baro ki blai shimta hakini ka janmit bat ki to ki bala ban yo snow ya kini ki jing hikai to ai ba men tik ki ka do no choki yarap iki bakin wan shakmat ban long kita ki medical missionary ki ban tray for kasi jan pia bala da long ka bala kin tray hakaleng jong kari India ko pa bhap neng adwa ba men kelku yang ni hakini ka por to ai ba ka jing ba oblei ku pa ka jing ai e jong Jesus Christ ba ka jing slok jong men sumo khoi kin lor kat lembat ni
na do menta shi do bamju kutro. Amen.